Ka dei shi snem mynshuwa ba uwei na ki dkhot jong ka KSU, samla Lurshai Hynñiewta, u la duh ei ïa la ka jingim na ka jingshah thombor kynsan kynsan hadien ba la wai ka jingïalang ïalap pyrshah CAB kaba long ha Ishamati, ka shnong kaba don ha khappud bad ka ri Bangladesh. Katei ka jingjia ba sngewsih kaba wan jia ïa u samla Lurshai ka la jia ha ka 28 tarik u Rymphang jong u snem ba la dep. Na ka liang ka KSU kum ka dak ban pynsah nam ïa u, ka la tei bad pynïeng da u mot dur ha Ishamati, kaba ki nongïalam ka KSU kin leit ban plie lashai ka sngi. Ha kane ka sngi ka KSU ryngkat bad ki kynhun ki kali kamai na Sohra, kumjuh ruh ka FKJGP Sohra nalor kiwei kiwei ki kynhun, kin leit ruh ban plie sa ïa ka jaka shongthait ba la tei pynsah nam ha ka kyrteng jong u, ha Sder Khariah kaba don ha Khlieh Shnong Sohra.